Kane ka dei ka Batesi TV. Bad phi dang peit ïa ki khubor ba man ka sngi ba la wanrah sha phi da ka Modrina Auto Enterprises, Mawlai Nongkwar, TSS Road, Shillong, ryngkat bad ka Orange Nissan, Lumsohphoh, Shillong. Wan ban thied ïa ka kali Datsun Redigo ba thymmai, kaba skhem bad bit dor. Haba pynïar shuh shuh ïa ki thapniang treikam jong ka seng, ka Hynñiewtrep Achik National Movement ha ka 10 tarik u Risaw 2020, ka la pynkha sa kawei pat ka shnat treikam kaba thymmai ïa kaba la tip kum ka South East Khasi Hills Circle, ha ka jingïalang kaba la long ha ka shnong Mawmluh kaba don ha ka thaiñ Sohra. Ha kane ka jingïalang ka seng ka la pynskhem ïa u Bah Comet Star Lyngdoh kum u President, arngut ki Vice President kiba kynthup ïa u Bah Premli Ryngksiar bad u Bah Rangdajied Donshiw. Nangta de u Bah BK Khong Mawpat uba la shah jied kum u General Secretary bad kiwei kiwei de ki nongkitkam. Ïa kine ki nongkitkam jong ka South East Khasi Hills Circle la pynskhem da u President ka Central Body u Bah Lamphrang Kharbani, ha kaba la sakhi lang ruh da ki nongïalam ba ha khmat eh jong ka seng. Nga dap da ka jingsngewkmen namar ka ri bad ki bynriew ka tip ba ka HNM ka khlaiñ bor tam dei ha khappud border bad ka Assam. Hynrei mynta ka jingkmen kaba khraw ka wan ha ka HNM namar ngi la lah ban pynlong pynlong snam ïa phi sa hangne ha khappud border bad ka Bangladesh. Ka long ka jingkmen ïa ngi kum ki nongïalam ba khmat bad ka long ka jingdon jingkyrmen ïa ka pateng ba sngewkha ïa ka ri bad ka jaitbynriew. Tang kawei nga kwah ban ong, ka HNM kan ym ailih, ka HNM kan ym pyndem ynda ka jaitbynriew ka la dawa. Nga tharai phi ïa kynmaw ha u snem 2012 dei ka HNM kaba la hiar sha border khappud bad ka Assam ban ïada kyrpang ïa ka khyndew ka shyiap jong ka jaitbynriew. Ngi la beh ïa ki pud Assam ba ki wan shna beaiñ ïa ki ïing ki sem jong ki ha u pud u sam jong ka ri Khasi. Bad nga tharai phim lah ban klet, dei ka HNM ha u snem 2013 ngi hiar sha Block 2 ban jynrat naphang ïa ki mawpud mawsam ban wan thung beaiñ da ka sorkar Assam. Bad nga tharai phim lah ban klet ha u snem 2018-19 dei kane ka seng HNM kaba hiar sha Block 2 hangtei hapoh Ratacherra, Jaintia Hills District, ban kum shi bynta ban ïada ïa ka khyndew ka shyiap ïa u pud u sam ïa u bynriew. Ngi la thung da ki signboard bad ngi la thung da ki mawpud. Ngi la wah ïa ki signboard bad ngi da ong ruh, ngi da maham ruh ïa ka sorkar Assam ba naduh Rilang haduh Kupli ka dei ka ri Khasi. Ka thaiñ ka don sahdien ha baroh ki liang. Kaei kaba pynkynmaw ïa nga, tip ka dei ka motto jong ka HNM kaba ong kumno: Awake, arise for the Meghalaya upliftment. Ka mut ïeng joit bad khie joit jaitbynriew ban kyntiew ïa kane ka ri bad ka jaitbynriew jong ngi. Nga sngewtynnat, lehse phi dei ma phi ban kyndit, ban ïeng joit, ban kyndit bynriew na bynta kaei kaba kane ka thaiñ ka jong phi ka i donkam lane ka dang sahdien. Bad ban long nongïalam, ka kam nongïalam ka dei ka kam kaba kyntang bad kaba kyrpang haduh katta katta. Ba phin shem ïa kata ka lyngkor nongïalam, phin ïaid lyngba shibun kiei kiei baroh. Kaba nyngkong eh, hynrei uta u nongïalam, hynrei u nongïalam uba tieng nyngkong eh sha U Blei. Bad kumjuh uta u nongïalam u dei u nongïalam uba tip kata ka burom, ka burom bad ka akor. Ngi ki khun dap shynrang ka ri. Ngi ki khun dap shynrang ka ri. Ngin trei shitom trei shirhem. Ngin trei shitom trei shirhem. Da ka mynsiem kaba khia. Da ka mynsiem kaba khia. Mynsiem ka jingsngewrit. Mynsiem ka jingsngewrit. Da ka mynsiem ka jingkitram. Mynsiem ka jingkitram. Bad da ka jingtip briew tip Blei. Bad da ka jingtip briew tip Blei. Ngi kular skhem ban shakri hok. Ngi kular skhem ban shakri hok. Ïa la ka jaitbynriew. Ïa Jaitbynriew. Khlem kynran dien. Khlem kynran dien. Lyngba ka seng HANM. Lyngba ka seng HANM. Bad ngi da smai ruh. Ngi da smai ruh. Naduh mynta ka sngi. Naduh mynta ka sngi. Da ka jingshlur. Da ka jingshlur. Ka jingshemphang. Ka jingshemphang. Bad ka mynsiem ïeit hok ïa la ka ri. Bad ka mynsiem ïeit hok ïa la ka ri. Khnang ba. Khnang ba. Ngin lah ban law noh. Khnang ban law noh. Ïa ki sohkordot. Ki sohkordot. Kiba teh kiba khum. Teh kiba khum. Ïa ka ri. Ïa ka ri. Kaba ïeit eh jong ngi. Ai ba U Blei Trai Kynrad u pynajrong. Ai ba U Blei Trai Kynrad. Un don ryngkat bad ngi. Un don ryngkat bad ngi. Bad sumar ïa ngi. Bad sumar ïa ngi. Ha ki por baroh. Ha ki por baroh. Kumta. Kumta. Ngin long ki atiar. Ngin long ki atiar. Kiba khlaiñ. Kiba khlaiñ. Bad ki paidbah kiba skhem. Paidbah kiba skhem. Jong ka jaitbynriew. Jong ka jaitbynriew. Na ka bynta ban ïada. Na ka bynta ban ïada. Ïa u pud u sam. Pud u sam. Ka riti ka dustur. Ka riti ka dustur. Bad ka jinglong ba kyrpang. Bad ka jinglong ba kyrpang. Jong ka jaitbynriew. Jong ka jaitbynriew. Khublei shibun. Ïa ki atiar jong ka HANM na ka bynta ka HANM South East Khasi Hills District, Sohra.